Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Lakdor bahaka sonam ham Meghalaya. Namarkat syabalej sonam si sonam. Da syong haying ruk sonam. Da mi syabar ruk sonam. Da leche ki dukan sya surok bat hakino kino ki jakaru. Hakini kisngi. Niyok sengobej baki yakren ya ka sonam. Kabade ka kentai dakat na Madhya Pradesh. Kabawan penyap yu ulok ham Meghalaya. Da ka jingarap ki parlok jongka. Ki pulit Meghalaya ki latrish tom ban yok kiam ki runar. Ki baladon kti ban penyap yu Raja Raghuvanshi. Lada ki pulit Meghalaya ki trish tom bat ki simkhie kumba simkhie ya ka kes jung raja. Ngi trai laduna ki kam sneu hakane ka jela jongi. Ndrai kumbalong menta. Ngi yu isibun ki kam sneu ki jujana ka por sikapor. Hakane ka jela jongi. Daja ukhasi lane utrai jela lajong. Simpuar bahaban siam bat ban yuk kiam ki nonglek kam sneu. Ndrai daja ubar jelapat ka kloy ka kam. Balai ka jakum ni. Nakaliang ka jonga utrai jong kane ka channel. Ngapen pau yakini ki kentien. Namar ka jing sokia ka jonga. Bat nga klemut ban wanra ka jing perjat benreu hapdeng ki trai jela. Bat ki bar jela. Ndrai nga kentu yaki bor jong ka an. Bakim dai ban lek siliang kemat lada dai utrai jela. Lane ubar jelaru. Ndrai don kam ban lek ka ju jabaro. Kenang ban lak ban rating kong ki kam sneu. Namar haka constitution jong ka rindi. Hapo ki artikel khasaw hadu khatpra. Ki kren ya ka right to equality. Kabade ka hok ka bamar kaju. Haka right to equality. Kadon ka jingereng kat hakmat jong ka an. Ka state kamlak ban nyew siling kmat yano yano. Lane ya kano ka breu. Tanah ka daw jong ka niam. Ka jet benreu. Ba udai senrang lane ka kentai. Bat kiwe. Ndrai ka state ka de ban lek kaju ya baro.